The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rewlak. Just wow. Ka Meghalaya School Welfare Development Association, haka pratrik naila raja panriau, kala kerpat yu menteri rangba ka jala okondat kes sangma. Bon khot yakran ni kinong ngelam, jong ka association, haka baidai bakabha kamiat jong kinong hikai school, bat kajing penpa ya ka puli puthi jong ki khana school haka jala. Haka jingkren bikilat pthai khubur, hadiam belawai ka jingelang, u presiden keseng uba hamar bemut marbanyang, uloong. Banwengi kinu-kinu ki jing kidai lingba ka jingkren, namar bakaseng, kelai trilang baru osikata bat ka sorkar. Kimat ki bakaseng, keladap pensngau sya ka sorkar, kilong, kajing dawa jong ki secondary bat higher secondary school, ki baklempat yo jingeram, lani grand in it, hakabau sumbut menteri rangba ka jala, uba perstun tinsong, ulakot yakren kinongelam, ka association na kasautrik jemang aja penriu, ringkat ka jingedan lang u commissioner and secretary Vijay Kumar Mantri. Kawaipat kamat kalong, halo ka jing jong ki SSA non-NOC school, lani ki school, ki baklem IT sya ka sorkar, ki badan hadu syajar sanspa sautuli, kata kentup ki lower primary, bat ki upper primary. Kajing penpa kajing penklan ya ki school kamtam ya ka pre-primary but ka lower primary. Kaseng kalapan paru sa kasarkar halo kajing jong kinahikai ki bala pendep ya ka diploma in elementary education lingba ka National Institute of Open Schooling hakisnam ki bala dap. Nalor kini kaseng kalai keren ru hakajing yalang halo kajing dawa bala pha syak sarkar pedeng halo ka scheme PM Poshna, ke uniform grant jeng ki khana school, bat ka composite school grant. Ka agenda hi ka panggilai grant ka day halor kini ki drutli ki mat kopsat ya. Kita. Drutli ki mat ki badai ki bangla pa ka memorandum sa ka state government ki thup ya. Padingkong ka day kini ka financial assistant adik ya kini ki secondary ba higher secondary. No ka jing dawa ya ka grant in is kabaka sarkar mata kamba palat arpsa opsan sistem ka dalam ICU perlu ka jirap ikini di pilayo iru kaladan ka jigia keren sembut menteri rangpa presut song ha ka sautrek le privasan ha ka jirat lang tu commissioner secretary nakalang jung I ila ong baka sarkar kan sim khia ya ka di kamat kan sende ka berkam ada amla bande si sende ru andre ka piece wise kata ka di kamat panikong kamat kabaar ka tay na kabanta ka jing kwa jing syai jong pili ki school SSA ki bakhlap IT ya ka sarkar namar ba kumba kalong kini ki school ki bakhlap IT haoi menta ki yo ya ka juk tulap ko bayo ni noi kai ayu tindai ka jing thumkap na ni syahmat kam syai bat ya kini ki school itu hakanu ka kategori ni hakanu ka kerdan tu ka jing itu kumba ki dan ki adhok ki deficit termo namar ba lada ke government ka ong ban num itu isu ya ki kum ki SSA school ban ma sna ka we kum ki government school de ke jing kli meta bra kalong ya kini ki we kini ki baklam IT pin itu kum ki ai de ka dongrim jo ka jing dawa jo ka asian kalong ban streamline dan ban penduna ya kini ki kategoris kini ki jing itu ya ki school ban tip kum ki government aided school ya baro la kalong ki adhok ki deficit dan ki SSA kata kadang kanong rep kamat kabalai kade na bantaban baha ban peklan ya ki school jogi da du pre primary khamdam ka lower primary bro koi pitep hi kidan tang sarkar ka support tang arut tulop ni kinoi kai kadba kade ka kardan jong ka LP kanang bon ki class mensiwa kadan tang adu class 3 hadin class 4 menta class 5 kadba ki class kilanang kil kat bagi noi kai pede kisa kum ju te kani ru pede ko ka benta ka wangi dan kam ban ya phai kat kum ke NEP ka kran na ka benta ke ni ka jing khlan ya ka ni ka foundational level te kamat ka basau pede ka de na ka benta kini ki long hikai ki ba
la le ya ka DLS na ka NIS kumbadan kini ni rumah kiba hadu menta iklan pat yo ya ka original maksud na safukia dan naki kiba la ya yo andrei kiyo kawai ka maksud ka ba piang kawai ka pampiang tikum kita bo kini ki anomalies kiba fair ki jisa ai absent bon naki ki la ya yo ya ka ba piang andrei kitang don sa kumba laispa akan ka jala ijongi kiba pat yo tina benda ka dikamat ru ila dia itu bat ila nisa address menta siapa ka ministry akan tukular dalam nak level jangka di sekolah pada kadai nak benda kini kino hikai ki bampat yo ai ka training la kalau ka DLS nak biar ni kerpat ek sarkar bahkan tie up bat ka ignu ada ignu bido kenapa pela yang sahisin la kalau kini no hikai ki bakhlam pas lagi ni ki training ki baladap dengan DLS lade ki bakhlam pat yo lat bandai nak ki di tahu ko per di kani ka wai ru ka ka wakta lang ka PGI la dang ya phai nama ka jing assess metai ki no hikai ki baladap ya ka training ba padap ta ru ya ka PGI ka score mo di nata ni dan ru kini ki issue ke biadai bat kini ki common issue bang iong ki bagi lapha memorandum sa central government ki badai ka PM portion nanta ka uniform grant ki khana baro bat ka deka school grant ani ka maintenance grant ki school baro dengan batai detail ka tang se kran ade balabi na ka meeting ben balada UCM khot ngi de ka main ka ba konsat ne ka bang ya rai ka meeting ka long ni alor kini kimat baro ki bang lapha syaka sarkar teknikwa ba chief minister un khotno ya ka meeting pat ka asyat harangkat ke jing lang jong education minister kum juru sebut menteri ramba ba dastur kaptam namar ba mai la dan nak tu ka jing khot ka ba hakmat ba teknikwa ba lak nu kum no ka meeting ka bupor shua jong kanika disesde namar kum makalong porok sikata hadu mentahi ka asan jogi kalong kay trelang ba sarkar nawangi sautu mo de ikwa ba bansol ki issue ya kinu tang da kajing ya keran apa kami jong kajing ya keran sarkar de kini ki issue ki bangila ju address na du muslim baladap ki bangila pesutu lut ya ka sarkar ka ki jing kwa kajing anglu ka jongi de banta pat kala dei kapor ka ba ngila ban ong ba ka asian kambasi bacim ya karai ka ba kham tenge kata kalong ba ni labu ya ka kapor ya chief minister khot ya ka meeting pat ka asyat hapo kadisde but lada kata ka jing terwa jongi kampur lam ka asyan kambanse ban sim daki wei pat kilat kiliti ban putbor ka sakar kan lane wat pagini wenno ya ka jing trelang pat ka sarkar ka bagi ju ai par sikata dikata gi digarai san jo meeting kajing assess mata jong ka government haro kan dokane ka PGI nei ngiyo iba ka balik ahyar idon katukan ni gitaw iba kahapan hiar hajala jongi ka sarkar ka itu ya school la ka jong LP la ka jong UP la ka jong secondary la ka jong high secondary la ka jong ka mo tang ka ka school la idon south league school na ta ka ka kajing ong ba kibon teli school la ka jala jongi bagila merge ya ki katukan ni teli school yu iba kala ahyar ka number la poisa khat we ajar south pa lai pulai tiende gidang dot chu shu pada gini school ki bakhlam pat march dia ka daw tip ndeka ngisau tu abang ya keren bat ki nong trei jong ka education ki ong ba nambar ba ka SS ka UP kala bandai ke SSA ka LP kala bandai ke SSA ta ndeka secondary kala bandai ka private ka higher secondary kala bandai ka private ladi kala bandai ki ad hoc dokter kim pat la te bania penwan haju nambar ki sim ya kata ka jing yo kran di hinsya kam song ni tang na ka daw jong ka tai ok brand NDS ban piano ya ka school bi ne ta ka daw long ni ai jing bot hi sarkar ba la kum no de ban mas no ban yo tang bo yu dai school koi ka katang jong ka school khnang ba ka infrastructure kan kham kio nabar nakisi hajar points dai sans pa apply ka kitang haka infrastructure di baleng OIP ba ka jing don bun klik school ha ka chu ka school ta kalau kum ni
Sibu mentah nak kasi spot points. Jong ketika infrastruktur sekolah pandai library. Dia mentah haki sau teli lah ban long mama apsat bersandai. Dia hendai mentah lah light teli kimdan kadang tangkau ke section. Kamu yuk kaskur yuk tang kanu yuk tang nyepusan. Bisa tu kata. Kamu buat bah iskol kinem lah ban peti bakidon ya kenika library habaro ke section. Nabar share lah tu ya kata. Lakadai ka toilet lakadai kanu. Dia nak kata long kadir ketika makta baik PCI sakawai pada kajing ignore jong ka sarkar. Ya kini ki school bomdai jong ka sarkar. Ka mentak mapioi ka ai kini ki new building ke sanction be tangi government school be. Daki ya pan lang giwe ke mai. Hendai ki kilat pat. Ba lada kini ki school ki bapanya de kiwe ru isakta parok kawai ka PCI ke syakta lah. Nabar ya ka asas lale ya ki school parok. Indai tangi tagi government school. Ya ka number of student ki hapan sim barok ke school. Sam ta khan ki private na ki ayu. Dan pi khan ya ka number of teachers pi sim barok. Te dena kan ka daw kan ba ka sarkar kamla ban kan type ban obang ngim dei ban dei ai ya ki school ba panya de ki mission la de ki kan huan ba per. Te ban khamaran ra ya ke jingkiu kan kamat le halang ya barok. Dia nama pi kawai nga suspect kalong kani. Ngapet bakidan ki government school di pelapiang tu di sarkar ka syu ai tu. Nabar haki government school imat ka sarkar ka ki namu imat cumi ki hamdan bor ban le ai yang tu. Di kawai ru ban plela panya yo trekam kontrak ki bidol chak. Nabala da ai pida sigini ki bai le se mio ai. Di kata ro kala ban de koi ka dau kan ka pelong ba nga iba hakaju ka school ka bala don ka building ba i tengkap syut usia ai. Apa kaduk kalau takum baru, kelam dan jemutoi hero yang. De kasarkar kadai bantu penia mentai bindu kunu school di badan kam ban kentiu hakaliang et pasak syaru kadai banai. Kalau bi kasarkar bukan ai dah. Ngi ong balai fitiang ba pin khang no yang ki. Ra no itu nai kai sawai. Balai fisai kata-kata ke kapeni ba fiu aran fit. Ba pin bat ya takakap te. Nawa balai ba fiwan sa ya kata-kata. Ngingim juga bani aso ya kata-kata. Nawa kadika kaplam tu fi ba fin khang no ai ta school ko ban khana. Ndai tang na ka banda jung ki ber pitong so duk ya baro. Kajing thung noi kai i ai daw na kata. Tilat ban thung noi kai ki school kadan ka school ka badan ru pomot ki khana ang ka kelas. Ki badan palat sauspa ngot ki. Kim yo ban thung noi kai sarkar ai daw sa nam ta kitai. Di balai fi kwa ban buri ya kajing sisa. Iya kata. Ndai ka kadai kan nongrim ka babyang sarkar makala keren si kata bat kham ting yo khak. Di kabde ban chulong kum kadika sistem ka bara adap. Bau khana andra adap hadu bi eru untip treyo. Bat khlamla ban pitipet ane pen pas ya u hakalenti ka badai kum ka sap ju u ba un tre ba un em nam ta. Te kani kajing thu jong ani pi ka long ban ai lak yo khana ban ba un pule dekat ke sap ke bawdan. Di kani kajing pen bha ji pkhlang oi fi ka la dai na du na bo na du ka foundational level. Te ngidan kam ka manpower ngidan kam ki noi ka gi babet la ta gi pen rekam ita ki skill ba per sibu nuksano na pi ong to ka jala jungi ka ba i ba ka music hantar pi dan kam em ki brio la fi ong spang ka tourism rapi mo pani introduce kita kilan ba fer piran kam ami kina ka gi papet ang taro te tang ya kani ka baladan ru ai ka sim si ya thap tang ita iding terwai jong ka asian ka ba ang to ya ai no kai shu apo LP na ba patang arngut ka skol kambiang nrei kimla ban le te nga i sim si ya bai ka sarkar jongi ba kan la ban tare ya kani ka kam kai nga tharai la rakiwe ki state ba per la ya shahmat alo ka implementation ka ni pi Wala ka sarkar jala akan mau sa ke dikram juk ni sara to kapor ko ong kan de jala ka paning kom menteri kami kan ni dengan iba ka salong ka bakat duk ngimla ban ong bangit ong bagi de ki basnip na bagi don sibut de etang ka sarkar de ki sibat ke penmi de ka syong ka de hau kana hi bo na ma kami ka de ki no hikai pat ka skul ni kema kai yang la ka chok nong kai kembade ban kai dibuat ya ka selebas kembade bo nim da ship e kata ko ka balong ko sam re ukhna pat te ha bo wat ke chingerap
ura banwa nani na pai bi kata tekam dadi genre ka ba kongsan kadai pada ba la dangi la ban petri kamu oi bi menta ba ukhna unpuli ka ba mau su tu te ka mau su tu bo dan kasap kata kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka asam bat Meghalaya ka we ka tham artli ki jala ha ka benta jong ka asam don kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan don tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de nakata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan